Karyat Samthia Women's Social Welfare Organization hakat santarik jeliu arja arpusau kalapun kup buram mikiru pakmat kesenong ki bala job haki benta baper jongki. Hakan igaski lawan bansak hilang laingut ki kertong ki bayakun yak MLA election arja arpulai na North Shillong kentup uba Adelbert nongrum bala job na ke VPP nangta uba ransom sutenga na ke NPP bat uba Maria Hom Kharkrang na ke BJP ki bala airu ki jengkeran jongki. Kiwe ki ba ai jengkeran ki long ke presiden ke seng ke kong bidding do na lor kiwe. Kiba syapan keburam kilong usamla Gordon Nongbri bawan syakmat haka examen kelas 12 science kong silbi pasa ibala yo ya ka kusnam Padma Shri award naga presiden gari nang taka kong Meriel Malnyang bat ki khana school di ka seng long kami ka im bat nga kamen meni iya kini ka inisiatif ka ba pi lai le bat pi semta bat kamta me aga jingdan kalang bi MLA jigi badan buram iba Adelbert nanti ba Remson ni bilang dui dang ba snong OES tenung ba snong no jong bukan bat kibi long kami bat nian son dem tai ni na samla ji ngam tip kat numut di banyo di award tentang si ndai ngat chuang tai pi tang ni go wei ba itip ban ngim aratir ba aku yasi kat nang ya kita ke jeng ya di lenti ke jong pi bakat sapoi ke por ke ba pin salong bre man breu pin sakiu ki kerdan ki jong pi ndai habakut ken matang ini ki bekitin ban long ki bas ngorit bara bang ong long bas ngorit ngadan kau ikan nuksa kaba kita ingat hadu kata abi Padma Shri awadi jungi ikong silbi pasa ibadang hang ni nganya tu khana ipi ke jing smorit ke jungi ba marsanwan pain po Delhi iwan hi junga to ko podang bun ki brio hieng kyong sar dan wi kong be wan idan habar ngong khot i hapo dalawan rung di kong silbi pasa ibang sudah bio Padma Shri na ka presiden India mong beli piwan ang dia pinari funi ngan wan si jupi yong em kri kamram junga bangan wan hangin hi jupi kumurang basdong bangan wan ban pentip ya ka award bang la yo kata ka dik jing soviet jong ni nong kami ban nga sngo bang dan ka nong ga better example ban ya ka ni jing soviet ba wan la la chapot kupuram ha ke ri india ibro awairu ndai itip la ka tanrai de jong ban iwan hi junga kublis kajing sowo bat kajing huble kamtam ya kaseng kente riat samthia kabalala an pelong ya gani program ban penkup puram ya ki samla jo kasno ki balale ha ke exam matrik bat kani kani ke benta ka ba kaseng kente riat samthia kadon ban le na kamenta ki samla jo kasno ngada smoke men hadu kata bat hagani kapor ngan suya thu ipi banga ngadi kena nong kendok kesnong jonga di nanong sken bat ya kan mau kita kipor bangidan sisnong imei badipa kilawan man syong sesor kat banga bat de lai sisnong ngahapsa ba ipi hagatu kapor ngapulih siti naduk ke kelas A, hadu ke kelas 5, sesno. Bat kawai ke banga kwa kalong ba, ban lem ha, ban long ru engineer. Kata jing terang ke jonga nadu kata ke por, ke banga dan sesno. Kawai ke benta ke pensa jikan mau yang habang ke perkhat ya ke program ke jong pi. Ke banga senget hei samtia ke pelong, ban ai ya ka award na ban penkup buram ni kisamla ke belalai ha kapen kan mau yang ngai yang itu islam kat kendai spak nyu pukra nyu pukendai bat haduk prapowe ngaken mau kitu kipor namar ban ipai di no hikai bat ikwa ru yang abangan lebha haka exam haka no examen ikwa yang abangan lebha bat nadu kita kipor kibangidang pulih kamtam ke kelas 2 nadu kan ke kelas 2 ki aset kidi banlong ki aset jong ke emlang ka salam jong ke jai penrio ni dong kam sibun wanum syuhun mapi ki awadis ki blayo ki awad ani sengi lemba ka senglong kami
Bapin syuwun no kani kam dei ke jingkut kani ke dei ke jing sedang jog ke jing job bapinang peteng bapinang yo ya te kiso per baka jing em jong pi kum ki samla fi de ban em hai amar nginget scam hadin san posnam ka state par ke jela jungi kadang dongkam ki consultancy na sabar ngim nong dongkam shu la ma pi kum ki samla jong ka present generation pile ba ngana ikan ba ransom mantan ka bring train ka ba shirkai ha ka jela ka jungi ka ba shutu lang len ei sabar namar balai ngidon tangki politician ngimdon kiriu ijri ngimdon kiriu lan dia ngimdon kita kiriu ijngai kiban thaudur ban saindur lemba kata ka benta ka maki kum bagi dei ban long kum ki policy maka penban ki long ki conspiracy maker kani de gasngi kabla bu ban submit ki views and opinion ha ko bedei ko vision policy jong pi ki samla ngangan hun ta ban ai award fi nganum hun ta ma de don benta bar kita program ban sakhi ha jing ai award fi an rei kwa bakin don ki policy manginum kwa ba pi kum ki samla pen hapan her shabar jong ka setiap kan nu ki khon samla jungi ha ka puli puthi kina dep sagakam ke jam kina dep nang ta ada ka dei ya ka bakin poi sak song ha song man kim i jing karman kim don hope ya ni ka state ke jongi babon ba shabar ha ka ni ka covid 19 ka sudah ngi olum jing khain ku basan pho hajar ngot yo manon phai shash ka state la jong kata tang bu yo record nginum long bat sulong tangki nong pai kai ndrei masngo bagi khon samla kidi ban sotu ban penkup ala dia kadai ko mo iba ibu baba Gordon yai man siam bangim dei ban bagi dei ban long berbor ki ba yaisha mai silbi dapat ke mau jing suret kadai ko wei ga ban kentiu kham tam pi khon samla ki khon samla ki dong kam penkup ala dia kham tam ni ka present generation ka badap sibun ba ki jing tanju ha ka jing im ko jong ki ka jing im jong jing long samla bat ka jing im kalong tang sisien pio ban sisien ngidu ya ka ngiladu kamut sisien baka opportunity ngidu ani ka kabu ngidu no ya ka inum le ki ya ka jing bujongi banong bangi babi ndai di bale ki banong ba ngames ya ka ko inum le ki ka pinong banga babi ndai le ki ko pinong ngames I should not miss the opportunity. Ndai banong ba I'm so sorry for myself that I'm regret. Itai regret in the bandon. Kadi bandon ya kata banong I miss.